Hadien ba ka sorkar jylla ka la shim khia na ka bynta ban wan ïalam noh ïa ki samla pule ka jylla kiba pule ha ka jylla Manipur, mynta ki la ïoh mynsiem hadien ba ki la ïoh ban mih noh na katei ka jylla kaba don hapdeng ka jingïakynad. Hynrei katkum ka jingtip ba la ïoh lum, ka long ka man ïa mynta hi ka la kham long jai jai. Haba ïoh ban ïakren bad uwei na ki samla pule uba dei na ki jaitbynriew Garo uba pule ha ka skulbah Central Agriculture University, u la ïathuh ba mynta ki la don ha Imphal Airport na ka bynta ban wan phai noh sha lieng, katba kiwei pat ki khynnah ki dang ap ïa ka jingpynbeit ban ïoh wan phai noh. Ka sorkar Meghalaya ka la shim khia bad thaw ki lad ki lynti na ka bynta ban wan ïalam noh ïa ki khynnah pule kiba sahkut ha ka jylla Manipur da kaba pyndonkam da ki jingsuiñ ba kyrpang. Ki khynnah kiba wan phai noh ki kynthup 57 ngut kiba dei na ka CAU, 10 ngut ki khynnah jong ka Food Technology Institute, bad 25 ngut ki dkhot jong ka Lajong football team, nalor kiwei pat. Now we have reached the airport. Oh, which airport? Imphal Airport, sir. Okay. Now you are traveling to Guwahati? I don't know exactly where the destination is. Maybe Shillong or Guwahati, sir. Still? Yeah, it is coming down, sir. Okay. So how many of you are there? From Agri College, we have 57, and then from MU, we have five students, and RIMS are still in the hostel, sir. Yeah, medical students are still in the hostel. Yes, sir, we are at the airport, sir, Imphal Airport. Yeah. So there's no internet there? Yes, sir, no internet. But we can only call and text, send messages, sir.